Balai ngim de bantok kibatok kin yo bet yaganong ha kajing im kejongi ngidap shibun kijing duna Henry wat lang ngidap da kijing duna ngila pat pan yathu hok ya ke ke bangila le pet ya gane kadur piyo I ayu ka khmut kajungu kalong ka bajrong namar ba uthok kajing mut jong gane kadur kade ngimla banburi ya kanu kajing lamler lane kajing thok kajongi ladangi trim kanu ru banburi kan sapau be ha kwe kasngi ngade we ubriu baju thok pha bat ka wan ra ya kajing le rain hi ya nga marwe ngamla banburi ya ki ek ba ngala dep thok walanga prasang kanu ro ki riu start psychology bestat bat papau jong ka prthei ki ong ngimla pan yai lait na ka jing thok ka jongi lada kam khata yangi manta kala ban panjot yangi hadin sansnem lene hadin news nem mat kumta ter ki ong kumne ha ka khtinong we cannot manipulate reality lane ngimla pan pinkala ya ka ka balajia kata kamut ya ka ka bangila thok kan khata bet yangi ngaya lade ngam tip ka ka ban sajia lada ngi thok pat buri yaka Henry uble utiplut ya ki paro ka khtin go ong naba omdon balaburi ya ka ba on om pen pau lemne ka bari ya ka ban om tip bat ka ban om pau de nama kata kadaw ba ki bangi la thok kin sapau bet hak we kasngi lada ngi buri ki katno kanoro ka khtin go ong shu namar ya ki ru ba obriu ubet ya kita hi unyo ot namar ladangi bet da usambay jong kajing thok ngin yo ot ru da kajing lamler ha kajing imbriu kajongi ngidap shibun kajing bat kajing janjar ngi daladehi ngide ban job lane ban solve ya kini kajing kajongi Henry lada kajing im kajongi ngidap tang da ka thok suda kumno ken ngin la ban job lane solve ya kini ki problem lani ki jing kijongi kum kanuksa shubu phikwa ban pha su jan kut babha Henry lada pi thok ban theo jing theo kata ka jan kut babha jong phi kalong le do namar kam fit lane kam nyam ban phong ha phi kum ta ngi don kam ka hok ban job lane solve ya ki jing bat ki jing janjar ka jongi dena kata kadaw ya ki ki balajia nginom la shu ban pankala Henry menta bun bah ki baong balada ngile thok ngin kiu ha ka jing yo jingkot bat ha ka spa ka phel hot kata ka long ka bade ba bun sin ki ba thok ki ba shukor ki kiu ha ka jing imperthe Henry ka jing kiu ka de tang shipor ka jing jot ka jing le rain ka jing klumar bat ka jing bom shania kan wan bet ha de na bot ngan ye thu ye phi ya ka jing lap ka jonga ha ba nga thit jing thit na yau ondang ala po heying nga se theo ya ka do ne ki chhor ki banga thit na yau bon bha ki dukan bale thok ha ko kom theo jing theo kane ka jing le ka jonga ka de tang ban wat bania ya ka jing long hok ka jong hi kum ka chai ban riu kane ka jing thok ka wan ra ya ka jing bom shania ka jonga ya ki to ki dukan bale thok bat kapalong yanga ban thit no na ki we pat ki dukan bat benta ngin kali na kawan ka ne jing thok ha ka jing im ka jong briu ka khtin go ong ba ukpa jong ka jing thok bat ka jing lamler ka deu soitan bat ka khtin ro ko ong kirmiang shintur ki balam ler ki long ki ba easily hakmat ble de na mar ka jing le thok ka jongi na do ki barit ha do ki ba he ka pelong ye ka jai pen riu ka jongi ban her na do ka jing long akor ha do ki ki ba bun jai ha ka jing im briu ka jongi ngidap shibon ka jing duna bat ka jing bom tip ki jongi ngimla ban long janai Henry ka we ka bangila balle kata ka de ban ye thu hok la ka long ka basniu ne ka babha ha ka khtin nong we ki ong if we cannot tell the truth at least we don't lie ka don ka jing thu khana badon we ubriu ba yo jing pang tv bat ka ne ka jing pang tv jong u kala palong yu ban mi ka snam na shin tur jong u ha ka we ka siu le shim da wai na we start ba ku khot copyright uni ustad ula ong ba ka de jing pang kambat le ne jing pang bi ka ne jing panngeit ka jong ne ustad yaw ne briu kala pelong yaw ne briu ban du noi ka jing im tat hadu ba uni briu usau thu ba ka de jing pang tv hare ka ne jing pang kala jor ba hadu ki do jam ki jong u ki la lot de ne ka jing chania ka jong u yaw ne ustad ba ka de jing lam ler ka pelong yu ban du noi ka jing im ka jong u kaktin go ong bangi de ban ya ha ka jing shai namar uble ulong ka jing shai kamut bangi thu hok
ya ka e ka bajia kumba kalong kumba ngi pe ya kanuksa jong sim David jong gari Israel walau la le ya ka pop ka ba he ba Henry uklemburi bat u kloi ru ban kala ka bamot de na kata kadau uble useu ba ya sim David mentangan pengkot no ya kene ka video da ka baong jar ubamon ban it ya ka jing im bat uban yo i ya ka sngi ka babha to un khang no ya uthli jong u na ka basniu bat ya kirmieng shintur jong u na ka bakren yak ba syukor nomar baro nangingi kwa ikisngi jong jing im ki babha dine ta ka daw ka jing thok bat ka jing lam ler ka panjot ya ka jing im briu ka jongi to blen kar khu ye phi